Haswa bangan yat sakman ngapan map lupa yok kini kejing pensai ke jonga yok kabam ya kapur yok kaslem tangba ngayan le kat bala ban penlengkot kat la kat yai te ngam tip ngan la ne em te tungin ya sengapat mentamo te haswa bangan yat sakabenta bangan pensai kwa ban pule kendiat dia si kalong kum kejing hikai mo dia si kalong kum kejing hikai ya ki bompat tip ba katkom ka Indian Constitution kepemut ka riti sensar jong kari India ka fundamental rights ka artikel kat khandai bracket iwe bracket b hangne ka ong kumno tungin ya Sngap hangne katkom ka artikel kat khandai bracket iwe bracket b ka krenshai ba ngidon ya ka hok ban mi syakmat ban yaki ngidon ya ka hok ban penyat yaki ralis ban protes ban shong kom kata ka demonstration ban persyak ya kinu ki isu la ni kinu ki aka bangi ngau dei ban persyak kapamut katkom ka fundamental rights ka Indian Constitution ka syak la lut yang iru ban form ya ka kenhun la ni kita ki pressure group ban long kum ka kenhun bahabangi yaki la ni yang imi syakmat ya kinu ki isu te habadon pat kejing bom hun ya kinong ialam nani bom hun ya kita kiba penyat apakah riti sensar jong kari India katkom kanika artikel kala syak sobha te kamdon problems ya kiru bakin mi syakmat bakin form la kajong ka kenhun bat yat ban pensngau la ban address ya kinu ki isu la ki de ki ban protes la ni ki de ki ban yat rally ru kamut kila kisah sobha ka Indian Constitution ya ki ban long kinong ialam dari kim syani hak jing ialam jong utai dan kim syani hak jing ialam jong katai ka syong pat haki pat ba ken ki syani ne em yaki ka syong pat ki pat ba ki syani ne em hapok ka jing ialam ka jong ki dan ne pok ka jing ialam ka jong ki teto hak jing isha ngalas ngau le ran ban keren si keren dan ne ban mi social media mau kata ka sense of responsibility ka common sense ka jing tip lem ka jong ha ka don hi ka jing soviet tang ban se yaktin ka ong kumno habadon bakawang keti ya pi kalak bandai na kamet jong pi kalak bandai na ka sukti jong pi bapim deserve bapim kit ya kata ka keti lani ka jabok ka jaban ha kamet lani ka sukti ka jong pi pim dai ban jai tu pi dai ban long basmat basting ban sat ban sum ban penkut khnang bahaba piat surok lasai ka sngi kipat ba kim dai ban ui ba oh te ba ps ukit da ka keti sirenjan em kata ngamlak ban accept ngamlak ban pediang tak kata ngadon hang ni ban pensai sapi jing sala pensai si pensai mo kajing yakun kalong ban u acting sim ru tu bala saweng ru kentho i ba ps kini ki khana jongi ru ki kentho yo ba ps den re ba pintip ya kajing sapat halendet lane habom yo i jong kane idon shisha ko mga ong pi kita ki MLA ki MDC shong donbor kibat pen kelumar kli dan pen kelumar cimut tangba dalilai ru em kimla beling ong mla pej wat things in bala sawen ukwa ban kenthok bria yang mo mensisa jan kumto kami ke khubor den rei bapli ke mga ong pi bagi paj ba jungi kila start paj ba jungi kila sai paj ba nong pej bat kinong lait dia katu ke jing pensai ke jong u tang lais pangut kinong pej tang arpho hajar tam rei hadin banga pensai pat ya ka ke jing keno jong u bakalong ka balam ler ipat ba la pej menta sampo hajar ngut kinong kersan leng baki lait jong tu la poi ko ba arpho araja dia ngat bagi pat ba istat bagi pat ba kin biet dan kin sa ialam bakla te namar ba mi gitu ke jing kentok ke jing keno te nakaliang jonga ko mga ong pi kade kamram pangan sat ya kata keti ke ba kawang hakamet dan ka sukti ke jonga bat susuru ngakwa ban keren hakini ke por kalong ba kadon kaktin ke ba ong kumne habadon ki bakawang mau ya pi namar kani ke jing kawang mau pim lat ngali hai jeli ibarit baki mau ki bangasa kawang ide ki mau ki barit ki bangampang
Henry ai bakan ni jing ai mensim ke jonga ban kren hang ni kalong ba pi akan ni sini idon ki nong ialam jong ke jat benrio apakah jingkit klik jong ki kam dei jeli berit kedai ke jingkit klik ke ba khie bat ke ba yar Henry ngiu i bat ni saki ba ki mau ba he syak kawang syak lentem Henry ngaso ban ai ke jing kentu kalong ba lani ban ai mensim kita ki nong ialam haba don ki ba kawang mau toh ngin shim ba kita ki mau ki bangi syak kawang ni don kam ya kita ki mau bangin shim ya kita ki mau ngin kawang kelah rai to ngin shim ba kita ki mau ngin bu ba ngin tengkai ba pat ngin kita ki mau ki bangi syak kawang ngin shna pat tak kenro ke ba itenat bat ke baskan kat nang kawang nginang penlang kat nang kawang nginang penlang tang ba kat nang penlang nginang yo sibun ki mau bat habang yo sibun yo ban shna ke kenro ke baskan bat ke itenat hadu wat kita ki nong kawang mau lese kin la ban babe ong pleng ke jing kawang mau jongi kasap namar ba uyok ban tei kenro ke itenat ke baskan kata kadai ke jing ai mensim ke jonga de nakaliang ke jonga ngak boy no sya ka benta pangadai ban pensyai ke ngi namar habayu i polat patai khubor ki don arngut ki dukot jonga sang samla ki bala sya weng no naga sang sama himalang rin mo kumbang ong pi le ran ban pensyai tamba man se hap pensyai hi namar ba haba ki mi sya khmat te kadai kamram jongi hawat ki dukot jongi jonga sang samla na ki unit ki le dep syai tamba ki pat ba kim dei ban syai alam bakla balai kami kita kecing syak be sang jong kita ki arngut ngatip bagi pai ba pikwa ban tip dia kecing shisha balai kini ki arngut ki syak be no nak sang sama himalare i perdalin mauli but i blooding well langrin balai kini ki syak be no to i blooding well iba hawat hapor bangi bu i komastar sekretari i don i jing pemhun naki parano elam bat kit khot jongi namar ba ngimtip i syabe ne i mi hi idon ha kawi kunhun sang balang mensua tang ba long komta im don su menta ngimtip i syabe ne i mi hi tang ba long nakaliang jonga pat ngapen sutu itu di pradukot du porong nei lei mo ya ka ba idon ha kawi kunhun mensua ngin patlap ya kam ga jong i te ngin pediang i le si lada ilek bakla mensua ru le si ila ban penbej kloi ban penbej menta ngin pediang sobha mo ngi kwa ban penbej ya ki samla jong ka dong ka than den rei kapau no kumne menta tem lei ngan sa pensai kam ne ti pedalin te bepli long idang long thamai ha kata ka lingkor ke jingkit kli ya ka imlang ka salang in so tu idon sibun ki jing sya pen thame idon sibun ki jing sya ialam bakla den rei nakaliang jongi wat hadin bangila be ru ngila keren hi ki ba compare ka sang samla kadang pli ke jing khang nam ta jong pi ba lengba ki unit ki jong pi pila ban join biang ka sang samla pimla asyuk bantuan apuk ka isi lah ni ka isi nama pila le ka bakla bat pila don ki dak ki ba so tenat len bom itnat rei ki leit na pok ki unit ya slok bat ki presiden sekretari bat ki khot jong ka unit ba pila kloi ban penbej ki jing bakla lan pila kala bamut de nganget bat ki unit rukin pediang ya pi tingila ajing mut ki kumta ten rei ngatrai ki don ki jing snowrem ki don ki jing sopo ba mo na kasi isi na ka isi kin hiar no syaki unit tang bala ki dei ki bru ki bakloi ban penbej ki jing bakla ki jing duna kim dei ban snowrem kata mano bom bakla mo no one is perfect ong ka ketin mano ba bit ba biang lut na dong hadong hapo jing long briu te ten rei jat ba ki keno pat ba nga kum presiden ngalek donbor ngawang ya ki kum ki dukhat jong asang samla nga don ban pensai kum de kam dei bangaweng hi dalade daga jing tip daga jing kitri marway kani ga jing weng yaki kalong marba hadin bana kaliang jong ngidon kasakhi ngidon kasatar ngidon ga jing pensisha bana kaliang jong kini ki arngut kila leit pediang leit kener ya ka pisa ka ba arlak sanpo hajar hakerteng jong kaseng na way naki MLA MDC mo te nakaliang jonga ngala pensngau sya ki parandong ialam bat ki khot jong ki unit ban nakaliang jong ki la pen pau ya ki jing bom snau tanat ya ka bokom kata
tang baki kim snow tanat riki la penpau ya kajing sausi kabajur na kaliang kajongki tidak kaliang jonga ngalap hiar siki unit rengkat baki paranong ialam jong kasi isi nila hiar siki unit nila leit siki unit repair ngidon riu teli ki unit apok kasang samla bat borok kini ki unit ila pensengau sangi ba presiden ngi syania ba ngi penkubor hapi ba pinle ya kabadon kam ba ngim kwa ya ki dukot ki balong ki langyong apok kasang kajong namar nabenta kajingle syutia iwei arngut ban syak pentok bria kasang borok kawei data pimwangi kitu nakaliang jongi ngin mi no nakasang kumno ngan i ya ki briu ki balale ki kam jaklia dan ki balale bakla bat ban mi no kita ki ba lui ngam saudai kata ka jing ai jemut jong ki nong ialam bat ki dukot jong ki unit den nakaliang jonga kom bakila pen kubor hanga ngale ya bron kam ngapa ke city seki ba ngi la weng ki na kasang samla haka nong rim bakila le pediang balali shim pisa Lakh sanpau hajar na wei MLA MDC ba ngam kwa ban penpau kerteng ban ngam kwa hiru lanu ban penpau kerteng ya kata ngam kwa nomor beli kajing ya buram para nong ialam dan ya kajing buram para dukot jong jat meru beli ngin syutat kum tatang ba ya kini arngut ngam la ban defend nomor beli kila le mi hi syapo kilat patai khubor tigilet mi hi te ngan ong kumno syu te ladangan pensyairu kibriu kin sa sutuk bakla em sa kenok kelayang em te ngam pere kata kajing kenok tangba at least kibriu kin dei ban sa ka umdo kata ka dei kajing kuat ka jonga te kini ki arngut kila sabe no ha kaseng dei kajing le jonga marwei rei ta kajing menjur ki unit ka bomut ka unit plang dilon ka langpa ka ken sosan ka nong kalong ka plang opra unit kila menjur ban be no ya kini napok kaseng ban ada ki kwa ban trei biang ha ka syatri jong kaseng ki hab ban rung biang kom ki dukot na ki unit kata ketika kaba ka nong rim ni be no ya ki ngangat pila ya syai ti halor ke jing keno jongki ba kaseng samla kala thung acting sim da uwe po himalang rin kata kalong sibun ka bakla gen kata kaseng samla kam dei hiru ke bangi register ba government ngilong ki pressure group ngilong kita ki independent organization apok ke hima apok ke territory jongi kat kum kebala penkubor daka Indian constitution lengba kanika artikel kat kena ngikwa banong lait lut ngikwa ban syak syak kum ka sarkar la ne hanu ni klaim register hiru te na ngiyo authority ban thung sim la ne ban thung acting sim la ne ban wang sim la ne ban wang acting sim hanrei ngi sudan tang kasur ban pensngau sya kita ki authority la ni ki bor ki bahalor ya ki jing ke jongi den rei apa kita ki bor ki bahalor ki don ya ka jing kitli bat ka jing sngau kamram ka jing sngau kitli ba nginem penjenjar ya uni ukun hajar kile ya ke badon kambat kile ya ke badai e desa ke ipat ni happen I mention ni happen buk jing dewai kerpang ya kita kiba don kom ya kata ka lengkor kom ki nong elam apok kejat kenriu kiba don ya ke lengkor ban penbej ya ki kenrum kenram kiba don ke lengkor ban weng ya ki jing ki jerwit ki jerwat ke jing kenok ke jongki ba utau ba PS ule ayu apok ke jing elam jong u ya keseng samai malarin i dukot jong ki unit repair jongi tip kham ha ngile ayu kadong kathan kayu ngile ayu hari ka basosi kalong ba kami mo kato kat ne benai hakipor mensua kami kajing berngam ban persang ban weng no enga kom presiden tangba ki dukot jong ki unit pat ki no elam jong ki unit kimsya bat kata kajing mi kajing berngam kabakum kata kadai hadin mana kaliang jongi keseng samla hapok kajing elam jong akom presiden ngila berngam namar bangim yo ya kasurok rong na plang dilon syawak kaji lani na wak kaji syarani ko ngila berngam man file la PIL syapok high court bat namar bangila lek khnra ya ketika surok kajing bomtrei
Ya ketika surok dapok lailat sa bosora. Kami kata kasur benong wan presiden no. Digini ki armut ki ngopno ha kata ke jing syak pentame, ki jing syak ialam bakla jono ri jono. Tingim sawe kata, ngidang pediang yaki ha kadu kono kopor ke ba nakaliang jongki kila longkoloi ban kala. Nakaliang jongki kila longkoloi ban pediang ke jing bakla. Kila ban rung lembaki unit ki jongki. Ban ada kim hun syu hapok ke jing ialam ke jonga. Dan ban ya trilang berkeseng samaru. Kai artikel kat khandai jong ke Indian Constitution ke syak sobhai ki. Ka shong hau pai ba ke shania ne am yaki. Hi. Ka shong hau pai ba shania ne am yaki. Kita ki jing keno ki paper ki ba keno ya nga. Yang shong e pi ko ki produk perstam. Pi itu ya nga. Wat nom syak ialam bakla. Wat nom syak ialam bakla. Om dai tang kini ki jing keno ki ba ki keno mata. Dang bun syuk nang ni sakmat ki man sada keno lai pujat lai porkom. Lai pujat lai porkom ki benang keno syuk nang ni sakmat. Tang ba long ki bastat wat pediang keluar. Long ki bastat wat pediang keluar. Namar ba kum ka kenhun. Pin snow kumno lada iwe arngut ilet pediang pisa hakerteng jong keseng haban nakaliang jungi kum ka kenhun ngem sotanat yang bakum kata. Ni hap am banwen. Di kumno menta lada don ki sok ki balak puut no. Hapo uding sok. Kumno ngin subuk ya kita ki ding sok. Oh ya kita ki sok ki balak puut no. Nepo ha uding sok. Ni hap ban cake no kita ban bread no kita ki sok puut. Namal baleng ba kejing ailat jongi bagi tu ki sok puut kin san rengkat bagi tu ki sok ba lesai suki itu ki sok ki ba kin sok puut. Deban ya ke ba puut ki tu ki sok ki ba ai pangindu ya kita ki sok puut. Ta ka kejing pensai ba nak liang jonga. Ting tu kejing keno bat kejing keren ki jongki. Kamtam gitu kejing keno boong ba hadin ba PS ialam ba persyak ya kejing sei ya katuka arglur kat sanlak jong ka hima hadin ni withdraw ya kata nakaliang jonga ngam benai ya bakum kata pat ngam entertain hero diladon manu besim kaburu ai kita ki besim kabu kin ba kli yen maki nakaliang jonga ngam don pon kai ka banga kulit jingmut mata kalong baik kumno ban ya sakmat ban penbha ban ai jingmut lane ban kentiu ya ikun samla prodong protai bat khantam yagi produk persnam tang hapok ke himalarin hapok kari bekejat penriu hala ijong ibor ijingkot karnian ke jonga mo lesi kipun ikun samla dai tang ikun samla jong himalarin ki bayo nong lesi leng ba kejing kren lani kejing mi jonga leng ba ki social media sibun lesi kejing hikai ki bangala ai mo kom gitu ki nuksa ikni kepa ki bala ngop haki scammer haki fraud ngala ai kejing hikai kani kejing hikai dai tang yaki kun samla hapok shelong ni hapok noston dan hapok mokrot kini kila yo nong lang ki kun samla jong ka himalang ren wat langa keren kum uta social media influencer henry kasur jonga kum social media influencer ka poilang se ki kun samla jong ka himalang ren babun ki ba makiru ki ut kinam de bangan pensai la de bangan ai ka report kejing tri kam jonga kum uta presiden seng samla himalang ren ngam saudai ban ai ka report ha ki bomdei syu ki dukot ki jongi ngan ai ke report ha ki unit bat ha ka isi bat ha ka si isi kataru ha ki briu ki ba ki unit ki nong ialam bat ki para nong ialam idang shania yaki bom shania ko mga ong epi ka baha bangin du yaki soput ar lightly na way uding so bat light ban puut lang ki way pat ki so ki badang bah ta ka dei bang kuat pan keren nang kuat pan pensai kani kapuat dengan nembun ketien tang ba ka basyau khia na kaliang jonga kalong abadon ki bakawang keti kadai kamram jongi ban saj ban penkuit ya ka keti na kamet dan na kasopti habadon pat ki bakawang mau kadai kamram jonga ban lum ban penlang itagi mau pangin tei ya ka kendro ka baskem bat Tebangan pensai don sipun ki egi jing kenok ki jongki tang ba
nganum donbor ban entertain mo ini di kena ki jongi hi balai ngan squat ban penleranya ki squat ban defame ki tile se kan mi ka jingkeli to don em kata ka jing penisha bakila li sim pisa ha don kadon ka record bahadin bakila li sim pisa ki la phone nga ki ong ba ps in penon no ka meeting in ya sam ka ni ka pisa ong em nak liang chonga pidon kam balai la pidon kam kerki ya ta ka pisa ar Lakh san pho hajar apa baro shikato hagi jing jong ki kun ki hajar jing jong ki kun samla jing jong ki pradukot ki jongi dan ki jing jongi haki isu ki bangi yaj ngimju kener henry ni contribute para mangi balai la pi don kam kerki la pi don kam ke jing jencar ka bakum kata balai pim pensngau apa ki pradukot ki jongi ki long kloi ban ya contribute ban dia donation but ngaru le se komang ong pi hakani ka baladab ngakloi ban bu banda ya ka kali jong la jong ka bangadon pangkawai ka kali namta panga yu ya katai ke jing baha namta kahima kait kahima ka jongi tela daki pradukot ki baya trilang data ki long ki babet ka jinglong kar komperkat ka jongki belingan benut ngam salia ban bu benda tu ka kali jong la jong bat ban yarap ya ki ban lait ban syak thiet hanu re hanu dan ni bakin kelalong kom kita kinong syak use kinong syak penon kam kinong syak di syak thiet yela di nas ngaurem ko munong ialam ba ki dekot jongi kilong kita ki dekot ki ba syak thiet taman suong epi tang kini ki armut ki ba long kita ki soput re borok ki dekot jong ka seng jongi ki ba don hapok ka syatri jong seng sama ki dei ki briu ki ba don ki jingkit kli bat ki ba don ya kata ka mensim panwan ra ka jingkela om da ka bor pisah re da ka jing start ka jing syampang bat ka jing yu i jingai ke jongki wan ra sha ya kata ka lawai ba pha nam ta ki khun ki ti jongi e kublai shibun ublai ngerku jing pensai na ka liang jonga ka ni sngi kala biang pan ka tu den rai la da na ka liang jongki kidang kwa su ban penpau perthai ya kata ka bangi ya kren ya kata ka jing pensisa ka record ba kili shim pisa na bat ki ya sam pisa ha te ka record ka don ka biang lut te tambah ide git khot jongi balengan sulek ta tamala da ki pen buar pat te upat ba udon kam pan yo jing sai kublai shibun